lap kistat wat bnia bakane kadai kaling jong noa kadai kaling kabalangej bakala syarong haka hakapor baja kajing slay kabasirkai naduk kumbasan hajar snem mensyua menta kala kring ya kajing perkhat jong kakenhon kinong wat bnia nakaperthai naduk snem arjar arpuai kakenhon kalaya trelang ban pulai kajing long jongka dakabakermen ban penskam ya kajing mut jongki bakala bandai kejaka jongkaling kabahe bat kabala penek pensa bha katba kane kajing lap kadang don ha kajing token kala penmi ya kajing skau tenat kabakrau hagi kenhon start sayan bat hagi to ki bangej ha kajing thuk khana jong ka bible ka kenhon ketemu ban lum shushu i kajing tip ban tip lada katai ka bat shisha ya ushabi ban sei madan ya ka wei kajing kan mau kabarim bat kabakongsan ha ka history katkum ka kubor kajing trelang jong kiru syampang na ke Istanbul Technical University ka Agri Ibrahim Sisen University bat ka Andrew University ha Amerika kala trekam nadu snam arjar arpuai hapo kalama jong ka mau araran bat ka ling unawa research team ka kanhon kala penle jingmot ya kajing persang jong ka halor kajing thau jong ka duru pinar kajing te jong ka kendau ka bajrong sanspa lai pu prapot kabala penlong da umau limwan night bat kabadon kumbalai 4 kilometer sapang seti na kliar jong ulum araran hajan khapot jong ka Turki bat ke Iran hakadoku basa set district jong ka Agri kajing long jong ka duru pinar kala pensingot nat slam mikinang wat benia bat kinang wat benia anamar ka dor bat kajing he jong ka kabala long kum kaling ka pen i kajing batai jong ka Bible sapang kaling unowa kat kum ka Bible kajing he kaling kalong kajing jrong lai spa phot kajing he jong ka san phot bat kajing jrong jong ka shi phot kijing thau jong kajing tei ka bajrong kuma shispa san metar kia dei bat kane kajing khen hakabanta ba kongsan jong ki project jong ki ka kanhon klalum hado lai spa telik nuksa mau bat khendau nakatei ka jaka kine ki nuksa kila pha saka Istanbul Technical University ban bisar benya kila penpau kidak jong kitiar ki balong kum ka dobilan kijing thung haduriau bat kijing sa jong ki dokha hakabagi ru syampang kila pentikna bagi tiar kidai ki balarim hapreng lai hajar sanspa bat san hajar snam mensyua kane kapor kai habat ka kalkolitik ka bastang nadu ka snam san hajar sanspa hadu lai hajar haswa ukris kabaya dai bat kapor jong kajing shlei haka Bible kumbala batai haki kitab Genesis katkum kajing syam baningkong langej bagi don ki kam jong ki briu hakane kathany nadu kapor kalkolitics laong u profesor di ar furuk kaya vice rector jong ka Agri Ibrahim Sisen University bat nowat penia bah khmat kajing mi ka bakongsan jong kajing alang kalong karai ban penlong susu ya kajing wat penia hakudi bat araran kabala tip kum kathany Mesopotamia ula panram